Hene kesengi ke Khatnyo Terik Unailar ki samla puli jong school ba Northeastern Hills University ki bahapok kalama jong Nehu Students Union ki lami pajba pandawan ki bot Pynïaid jong ni school ba alor shibon ki mat ki bede pat ka bah kamiat jong ki samla puli hakni ke jaka puli jong ki samla kani ka than chatai lamingi ki mat ki ba khamsan ki ba ka Nehusu kaladawan ki bot Pynïaid ki kenthop ikaru kom Pynïaid ki hostel pat ka por khang jong ki dukan ki badan hapok ka kot jong ni ka school ba halor ki hostel kani kaseng ki samla puli Nehu kiladawa man kampen jalan no kapor khang kata sya khandai min miet ki ba hapo post graduate padang kabenta ki tu ki blale research pat kapor khang gade man long shpo beje min miet ki we pat ki jingdawa ki long halor ki jing ai jakasa ki samna hagi hostel bat ki we pat kawai ka pakam kongsan ki we pat ki mat jingdawa ka long halor ka jingken tio ye kilat a jing sumari ki samla ha kapor badan ki papang basitam pat halor kani kan Nehusu kala dawa bakilat jing sumar pat ka ambulance ki de ban long ki blakre bait baro ar saw kanta long kini ki demand ki jongi hani kapor ka long basically hi kade tang nang bentai kini ki hostel issues ki babun ki long nado ka timing hado ka allotment but ki facilities ki infrastructure ki babun hi ni la ijue kran na koi kapor koi pat bat ki authorities ndre ki klempat ai ngi kano no jubak na takada kamban nyim ban si ban sim dengan ka rai bagin yakhi kumni bat ngai thrai phi asno hi baro hang ne ki khna kim so tanat ya kani ka jingbu rules jingbu an jok ka university ki Khmat nomor kilong ki ba penduk jing kerman si sai ngi ki khna ladang ni ki khna university ngi hab ban poi dang kloi ngi hab ban ki dukan kin khang dang kloi nyin yo kumnu nyin yo ban le ki pada ki kam ki jongi ni wan hang nem dei tang bengin kuliah ndrei bengin yo ki de ki experience le kumju ndrei ngin dapat hang ni hapo university jongi kam judan kum kata e bro ndrei ki sukwa ngi ban chu set sa be hapo classroom ban chu penmi ban num ai la dingi bengin le de ki pada ki kam te ngin dapat chi ni ki hostel allotment kum jo ya ki kena third semester ki badan mentah ki kena third semester ki oman penduk no ya ka hostel seat som ki kena mungkin yo pendrong ki freshers ndrei ki tu ki kena ki la up waiting list naduk macam senam badi ki kena ki ba empat yo hostel haduk mentah nomor ba ka allotment kam empat dap ya ka allotment haduk mentah ya kita ki kena ru msyak bensak kum ki gas hapok ki hostel ha kanu kurkom ki tu ki kena ki bawan na jengai na la ki yeng ki sam ki shenu ken sa hapok sisnya arsi kinwan join chenia hapok ka university shenu kinwat ya ka yeng wai ya ka yeng hostel siwe pada ki benta jong ka sor ingin dapat sekalian ki basic facility su mentah ya katari msyak ban penenkam hapok ka yu ikata msyak ban penenkam boleh bagi ong bayo dan ka jingjai nri 4 jio sngo menu hapok ka university bandan kum kata ke borok ya ki jingnan kam ki jong ki la bandan kami ki kata na mentah ya ki jong ki project si jong ki kim perkhat ya kum kita ke borok dah kata kadau ngila that si sa ban snap ya kini ki rules ki an ki baki bu ki ba ngi snow kum bakila ki penduk jingkerman ki pen set up pen banyangi hapok jong university hi borok koi kat kum mengi pet menta kethi ka bambu hat ka bakisna menshwa kila ai wai ya katun menta kini ki khna NIT students klam da perkhat ki khna la jong ki byang ki khna la jong ki ko ban ai wai shwe ka demand ka jongi ka long kata hi ka wei ba ya kitu ki khna da la kot la de kila kin penmi no menta la ne la de kim la ru hadin bakot kalis kim de shu ban renew ya kalis bat badi ban ai no ki khna ki jongi nomor bangila nyimla shu ban sha ya kani ka jing le don bor ka jong ki la le shabab palat nyimla shu nang ni Khmat bat la da dan ki kini ki la de kim la ban solving ni ki issue nginang ya chaprang la ki jong ki de ki wei pada ki agitation program si jongi bat ngin pen ya ki ba ki khna ki dan la ka jong ka bor